ke gospel ke ba yang Yosno menten na ke gospel ju Yohanes kalau nong khat reu ke lain san hadu khat wei hakajung em kajungi kadon kapor ke bamangi ngepen sutam bha yalade ngilek sutam bha banlong kita ki breu ki babha banlong kita ki breu ki baru blai kham tame dang ke ba ngilek ya ki jingru blai paper ke ba ngide banle hapo ke balang le jungi kum ka jingduai ngi pas kham ngi pen bon bha hagi kenta hagi benta jong ka jingduai hagi jing em ka jungi kum juro haba ngisha jinget kampalat banyak ka bangile hagi we ki por hagi jingle isne jungir kum ju ngile ta ka jingle isne ka ba manga ngam jule hagi jing em henry hagi don ki por ki kap ki ya ka ba mangi ngile yakine ka jing isne ka ba palat na gi pe hagi no gno ka jingle ro ble juni hagi jingle jinga seng juni ngile chu ka jinga seng ta ka jing ro ble balai namar ba ngi kwa ne ngi don kam ban yo ya kita ki jing e ki jing kurku ne ngi kwa ban ya i ba ka bor jung blai ka wan urlong shisha ha ka jing em jongi le na mata ka dau ba ngi le ya ki ne ki jing ru blai ki ba palat liam yo le se ha ki por bat ki khap ha ka jing em jungi kum ki kristan henry hadin ka to ka ne por ngiklet no ya ki to baro ki jing le aru blai jungi ne ki jing pensutom jungi yelade de na mata ka dau ba ngile ya ki to ki baro laban ong no tang na drong ne tang ban sule tendap ladang amyo ro ngaklet no ya ki ngale tang ha ki to ki por ne tang ha to ki khap ne ki ya Den mata kedau manta kesngi ujisu on hanya pada pi walada pilale shitom kane walada pilange jenga walada piladuai hanga walada pilawan IT lede hanga teng yole se ngisngeu bangim yo yakine ki jenge ki jingkurku teng yole se ngisngeu botrai umsham lasngap ki jingduai juni yole se ngisngeu botrai umsham ladon hasanda juni den mata kadau ngi klet no den mata kadau ngi jar no jar na kine ki jingler blai juni henry jisu ha gospel mata kasni unang yai pen kan mau yangi wong ba ngan nom ino ya pi kuma wong mata kasni ha ki ap kisenran ke julen ba gospel ngan let chok pa ba ngan pha dau tau wei pat umen sem uban don rengkat bat pi ka jing don jong neo men sim ba khoi rengkat bat ngi ka pen pau ba ka jing don jong jisu rengkat bat ngi hasan da jong ni den mata gadau ko hanen ko para ha kine kisni ki jing pure bara khat na do menen menta kisni bat ha kine kisni ki ban sawan mios gel ba jisu unang pen kre yang abada pi ban shibenta ha kine kisni krau ki bansawan ha kine kitayo ki atayo ki bansawan menta ka jingkiu jugu shabreng bat kumjuru ka jingwan yar jong men sim bokoi kata ka jingkular jugu ban pha yaw men sim bokoi ha ka jing em ka jing ha ka jing pi ko mangi on ne ko han men pora ko para ka don kata ka jing sneu diaw ha ka jing kristan ka jing kadang ka por ko bangi ngi do jingkermen kadang kapor ke bamanga mapi ngisngau bangim lashu ban yen bane ban lepersha ya ke jiksnu jongane ke prathai yole sing ngisngau bahaga jing em ke junga ngam don borshu ban lebha hanrei jisu unang yai pen kan mau yangi what kuslai ngan pha ya pi tau nong patren uneu nong patren ude unsawan ban sunshare pi unsawan ban krashane pi unsawan ban aibore pi tang kene kawe ke bau jisu kwa bamangi ngin ino ya kita kijing sneu jonga ba jumpi lada mangi ngi ino ngi kloi bangong em kene kijing sneu klampep ngin yo ya kita ka bor jong men sim bokoi
Nekong na siya may ngide bandor kata kajing snuthu lane kajing pediang yalade bangalong ubre ubaduna. Habangalong uta ubre basnuthu bangalong ubre ubaduna. Bana kloy banaiti lade how ne man simbakut une man simbakut lade kata kabor jong trai kan wan ha ka jing em jonga ban kersan yana bangan la ban ino ya gitu gejing snew jong ka jing em habangala ban ino ya kata gejing snew jong ka jing em leng ba ka jing don jong man simbakut klampe nin sa yo ya kita gejing e gejing kerku ki ba trai ulang ular yanga ba de pi. Dan mata kedau ko hamen ko para ni de bandon hasenda jong Jisu. Ni de ban IT yala de hau Jisu. Ka jing IT ka junga ka jungpi hau Jisu. Ka jing kloy junga ba jungpi ban IT ya kita ki jing klan ka jungi. Ban IT ya kita ka bor jong ka jing duna ka jungi hau mau un simti yani. Ban haba mau simti ya kini baro kajing long, kajing don, kajing em, kajing a, kajing pi, kajing skutho, kajing a, kajing pi, kabor juga kajing klein, kabor juga kajing tulot, kajing ni, habang hati utrai simti, bad mau hidalade unang penklein susu ini, lembang kajing don jong ben sembokoi. Den mata kedau saja sen, utrai penkemau ini kohan men kopara, wat lada, kadang kapor kekelimat, kabamanga mapi, ngis ngau, bang ngitulot. Ngis ngau bangim la ban yen ban le persya ya kene gejing snu lane ya kita gejing gejing kerdu jong gejing em gejing a gejing pi ngis ngau banong em ya kata gejing em ruble ke bangil meni kata gejing duai gejing benta gejing simbenta jni hakikam ke babha gejing simbenta jni ha kata gejing sha jing gejing utrai ban le isna ya kiwe ngis ngau ba ngan sange no nganom lesu nganom la so ban le yekine Henry haba ni IT la de hotrai haba ni penkan mau bau trai dalale unom e yang ni klampe kabor kejumbu kan mantap telup hani bat ngin la banong em yakini kejing snow bat utrai dalale unang penklain yang ni ban le khamha ha kejing em kanai kale kejing khot kejung trai yang abade pi ko men ko para ha kanai kesni lengba gospel jong Yohanes kalau nam khadan reu kalain san hadu khadwei token ngini aduai token nginaiti la de hotrai utrai ule chakmat janga ba jungpi ukiu shabane nak banta janga ba jungpi nak banta ka jung ha ka janga ka jungpi namar ka jung le kiu jong utrai haka hima bneng syakata ka yim khodi kentang ka jungu mangi roken nginang la susu ban ban kre la de ban pediang yaw no men sem khoi ban pediang ya ka bor ka jung utrai ban lang ba ka jing pediang jungi ya ka bor ka jung utrai niru ngila ban I ya kine ka jing sneu jung ka perthai ban nginang la susu ban ban kre la de ban don rengkat hasenda jung utrai haka hima bneng ka jungu kane ka hima bneng ka bamanga mapi ngi kmilanti kane kahima beneng lane ka jingsuk beneng ka bamanga mapi ngi pen krek kat bang rang em ha kane ka parthai ki kam ba bha ki ba pile ki jing duai ki ba pile ki ba pi duai man kasni ka jing shi banta ju pi ki jing sang ba per ka jing pediang ju pi ki sakramen dei tang na ka banta kane ka daw bandon ren kat baru Jisu ha ka jingsuk beneng ha ka ta kahima beneng ka ba turai hi ula krek la pen krek na ka banta jungi token ko hamen ko para gini aduai gini IT la de hotrai ha gani kasni berkumjuru kisni ki bansuan jong ka jing em jungi and yo Jesus Christ